Ka Directorate General of Foreign Trade jong ka tnat Commerce and Industries ka sorkar India ka la pynmih ïa ka jingpynbna kaba la mana ban wanrah ïa ki katto katne ki mar na Bangladesh sha India lyngba ki kat khaïi kiba don ha khappud. Ha ka jingpynbna kaba pynmih ha ka 17 tarik u Jymmang 2025, u Directorate General of Foreign Trade jong ka tnat Commerce and Industries u la pynbna ba la khang pyrshah ban wanrah ïa ki mar na Bangladesh kiba kynthup ïa ki jaiñ ba la dep suh, ki mar bam kiba la pynkhreh kum ki chip, ki jingdih kum ki umsoh, ki snack, ki mitmit ne ki jingbam thiang, u kynphad, ki plastik, ki pait plastik bad ki miej ki shuki. La shah tang ba kin ïaid sha Nepal bad Bhutan. Kane ka jingkhang kan treikam lut na ki kat khaïi kynthup na Nhava Sheva bad Kolkata Land Custom lane ki Integrated Check Post ha Assam, Meghalaya, Tripura, Mizoram bad ha Chankrabandha bad Phulbari ha West Bengal. La shah ban die tang ïa ki jaiñ na ki artylli ki kat khaïi, kata na Kolkata bad Nhava Sheva ba don ha Mumbai. Ka jingkhaïi pateng ka India bad ka Bangladesh lyngba ki kat khaïi na ki wah ka la kot sha ka 700 million dollar man ka snem. Kane ka sienjam la shim ka India ka long shi bynta kum ka jingsneng ïa ka Bangladesh kaba la kyrshan ïa ka Pakistan ha ki kam pyntriem ba dang shen.